Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Ki paidbah nongshong shnong jong ka thaiñ Patarkhmah, lyngba ka sur u paidbah ka Western Ri Bhoi, ki la pynlong da ka jingïaid paidbah ha ka shnong Patarkhmah, Ri Bhoi District, ban dawa ïa ka sorkar Meghalaya ba kan shim khia ban ïakren bad ki bor jong ka sorkar Assam ba kan pyllait noh mardor ïa u Bah Baxter Diengdoh ba la shah kem ha ka tnat forest jong ka jylla Assam. Ki paidbah ki la pynrem jur ïa ka tnat forest jong ka sorkar Assam da kaba kynnoh ba la shu kem khlem nongrim ïa u Bah Baxter Diengdoh bad ki la dawa ba dei ban pyllait mardor ïa une u rangbah khlem kino kino ki jingteh kyndon. Ki paidbah ki la leit ban aiti ruh da ka dorkhas ha u Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District ryngkat ka jingdawa ba kum u khlieh nongsynshar jong ka district un tuklar mardor halor kane ka jingjia. Ym don kano kano ka daw, ym don kano kano ka kam kaba sniew. Ba na ka liang jong ka shnong Bilahri ka la leh ha ka 10 tarik jong u bnai ba hynriew. Hynrei ka dei tang na ka bynta ban repair lane ban pynbha malu mala ïa utei u surok shnong namar ba u la sniew shaba palat. Mo, namar ba phi ïa tip hi ba baroh ka shnong Bilahri kam don surok naduh ki por jong u phareng mynshuwa. Ka don tang ka surok kaba ïaid tang ki kali ki ding, mo, ki kali khlaw. Hynrei hadien nangta pat la wan noh da utu u kompani lehse malu mala ha kitu ki snem kiba la leit. Ka la shu long lynti noh mynta. Hynrei na ka liang jong ka sorkar kam don wat tang iwei ruh i skim ba pynwan jaw hapoh jong ka shnong Bilahri. Dei na kata ka daw ba na ka liang jong ka shnong ka don ïa katu ka social work ha ka 10 tarik na ka bynta ban repair tang ban lait ki khun ki kti ban leit ïew leit hat shapoh Assam, shapoh ka Ïew Murti. Te dei na kata ka daw ba ha katu ka sngi, na ka liang jong ka shnong, mo, bad khamtam jong utu u rangbah lehse iba dei i Baxter Diengdoh, na ka liang jong u u la leit shapoh Mawduki, ngan ïathuh phi khyndiat sha ïa nga ïa ka por, ngan ïathuh ïa kaei ka jingshisha. Kata ka long ba u la leit ban thep ïa ka kali jong u ïa ka Umsiang nangpoh Mawduki. Bad hadien kata u la wan phai. Bad na ka liang jong ki rangbah katto katne ngut ki ong ba lada phi wan phai, ynda phi la poi hangne ha rum jong kane ka kori namar ba don kawei ka kori ba tik. Mo, te ki ong to khar noh wei ar tylli ki maw, mo, tam noh kiwei ar tylli ki maw nangtu napoh surok. Bad wanrah ngin sa thep ha ki jaka ba long thliew palat. Kata ka dei ka jingthmu jong ka shnong. Bad dei namar ha kata ka por ba kumba la batai ba la wan hi duty da kitu ki forester jong ka Assam kiba don hapoh Lorghat, katu ka ranger kiba don hapoh Lorghat. Bad ki la lap pynban ba ïa katu ka kali bad ïa u Baxter Diengdoh ba ki tang shim ïa katu ki maw ar lai tylli nangtu napoh rud surok. Bad hangta hi ka la bat ïa katu ka kali bad ïa utu u trai jong katu ka kali bad la rah ïa u shapoh Lorghat. Bad ha kajuh ka por ngi la mareh shapoh Lorghat da kawei ka Bolero katto katne ngut, mo. Lehse ym duna ïa ka 15 lane 20 ngut hangtu sngi la leit. Bad ynda ngi la poi hapoh Lorghat hapoh office jong ka Forest Assam, bad na ka liang jong ka ranger kam shah ïa ngi ban rung wat hapoh office ruh ba ngin ïakren. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih. Ha jingshisha kane ka kam ym dei shuh ba ma phi ki nongshong shnong jong ka Bilahri ban wan ha Patarkhmah lane ki seng bhalang ba kin wan ban ïeng hangne. Namar ba ïa ka bor, pura ïa ki bor baroh khoit kaba ma ngi kum ki nongshong shnong jong ka Western Ri Bhoi ba ka constituency baroh kawei ngi la ai ha ki MLA, MDC. Ka dei ka kamram jong ki nongmihkhmat ban shim khia ïa kane ka kam. Ba haba ki leh slow ïa kane ka kam ba ka la mih kum kane ka jingjia kaba sngewsih ïa ka jingleh jong ki pulit Assam, ki la dei ban leit wut wut ban hiar sha kata ka jaka kaba jia ïa une u rangbah khnang ban lait na kane ka jingsah kem, na kane ka jingsah set patok hangtei hapoh Assam. Ïa, mynta ha kine ki sngi hapoh Langpih tang shu ïohsngew ba shah kem uwei na ki nong Langpih hangtai hapoh border Assam ba dei ki Khasi. Hynrei u MDC jong ka Langpih wut wut u la her. Hynrei tang hadien shi sngi la lah ban pyllait ïa u. Hynrei kaei kaba la long ïa ngi ki nong Western Ri Bhoi jong khamtam ïa u Baxter Diengdoh ba u hap ban shong hapoh thanat lane ha along jong ka Assam haduh mynta haduh kine ki sngi. Bad ba khlem leh ei ei, hynrei ngi kyrpad ïa u MLA bad MDC ban shim khia ïa kane ka kam. Namar kane ka kamram jong ki bad ïa ka sorkar MDA 2 ba ka dei ban pyllait noh ha kaba ïadei bad ka jingsahset jong une u rangbah ba dei napoh ka Bilahri. Bad khamtam lei lei ba ka kam ruh kam dei ka kam kaba ka kam tuh ka kam thim, hynrei ka dei ka kam na ka bynta ban pynbha ïa ka surok. Ha kane ngi ïaid khnang ïa kane ka rally ban dawa ïa u ba ïa ka sorkar Meghalaya, sorkar Assam ba dei ban pyllait noh ïa une u briew jong ngi khlem da teh kyndon. Lada don kino kino kyndon ngi ban sei hi kum ki nongshong shnong jong Western Ri Bhoi ba ngi shim pat da kawei ka sur ne ka sienjam kiba ngi hap ban leh na ka bynta ka imlang ka sahlang, na ka bynta ka bha ka miat, na ka bynta shibun ki bynta ha kane ka jingïathem ri Western Ri Bhoi jong ngi. Ngi la wan ban ïakynduh ïa u Civil Subdivision Patharkhmah ban aiti u ïa ka jingthoh kaba ngi dawa ba lyngba jong u kum u khlieh jong ka Civil Subdivision ba un ïakren bad ka Government of Meghalaya ban haba dei ban shim khia ïa kane ka jingshah kem jong u briew jong ngi uba dei u Bah Baxter Diengdoh uba na ka shnong Bilahri ha ka tnat Forest Assam. Hynrei kaba sngewsih ka long ba na liang jong ngi haba ngi wan ban ïakynduh ïa u SDO jong ka Civil Subdivision Patharkhmah, ngi khlem ïoh ban ïakynduh ïa u namar ba um don phi ka office ruh, ka la shu khang khlem uta u SDO. Namar kata ka daw na liang jong ngi kum ki paidbah hi baroh kawei mynta ka sngi ngin sa leit ban kiew syndon shangthie sha Nongpoh, sha DC, sha u Deputy Commissioner jong ka Ri Bhoi District ban ïakynduh bad u bad ha kajuh ka por ban ai ïa kane ka jingthoh sha u DC jong ka Ri Bhoi District.